Dreaming of becoming doctor, study MBBS at NMC and WHO recognized universities in Bangladesh, Nepal, Uzbekistan, Kyrgyzstan and Timor-Leste at a fraction of the cost in India. From admissions and visas to education loans, Good Shepherd handles it all. Visit Good Shepherd Shillong today. Satya Ranjan Borau, President ke Kutumba Suraksha Parishad, ulasha ujo dak ejahar Hasadar Police Station halor ki nongrem, bola kran bat wanra jinge isi kenshat penyaperniam bat kran banya ke sorkar bat yaki nong shong shnong ke jela megalaya. Ia kani ke ejahar la mudoi da usamla H ban seudor nonglang Hasadar Police Station hakano pai singi jong ar pusau trek nailar arja arfun riu. Noror kijing tho akrensan Facebook lingba kapich jongu Satya Ranjan Bora ula kenno bau khasi Students Union bat menteri rang ba kajela kilongkum ki agent jong ki missionary Christians noror kijing berngam pakhang ya ki marbam shamegalaya ngelawan mbu ya ka FIA ne po Sadar Police Station bat ngila pha ko piru sya USP for information and necessary action hakabayadai bat kini kijing keren jong tau Satya Bora ayu re ubakam yalade na kata kanhun parishad kumnore ti lada pipet ya kani kijing keren nomor ngangan nom keren ya ka kabaje ka khat kandai tarik kata kaya la kajong henrikum kinong song pat ni ngimla bansya ba kini ki ibreu ngamong kinong asam nre ngong ba udai ubreu uba lese shimat ba ula keren tomat ula berngam bat ula persyang ban kenshot ya kani ke jingjia bat ya kini pila ban yoi lingba ki Facebook post jong kiba man kasngi nadu ka khat khandai tarik hadu mentah kata ka jingkran kenshot ke jong bat ladapi kenmau ba uni Satya Bora ayure udei uni ubreu ulalong syaba palat ladapi kenmau gini ki mau jembun isu airu udai uni hi uju ubreu ubana asam uba lese kidi kita ki bajrang dal ni kita ki RSS na kita hi kenhun kiba persyang ban kenshot uba persyang ban barbi uba persyang ban yalam bakla bat ban keren tomet yingi kinung sunong jong kajala mehlia te nakaliang kajongi nakaliang kajonga ngalawan bu ka FIA bat ngala screenshot lo dia baro itu kijingkran jong hapo Facebook post ba nakaliang ka police department kadai ban I think bat kadai ban kem yakum gini ki jaj breu hoj hakabakum gani kapor kidon laki jong kinia kinong sonong nimla ban ong ki napo ka jela na kiwai ki jelaru kidon laki jong kinia nrei lada pipet ya ka jingkran jong ni Satya Bora kalalong hadu kata-kata ka jingkran tomat ka jingkran kenshot bat ka jing ula persyang dala lada pipet ki Facebook post ka jong ula maham uang ba ngan blog lut ya baro kita ki surat num syasyu ya kita ki nong megilya bakin rong bakin mi ula bat ka bakam penbitar lei nganong ya ki ba ukeno ba kita ki Kristen jong ka jela megilya kidai kita ki balafon da kita ki international group bat ngide ki teroris bat ula kenoru kantam ya ka seng KSU bahana kadi kita kaseng leno kaseng kai klau kaseng teroris bat kepala fon da kita ki missionaries kepala fon da utau chief minister jong kejala mehlia ti kajingkran ke jong lada POE kalong kai ke ba le se kum kinong sosnong ngasukwa ban ong bangim dai ban ailat lada ka baki nongway kin kran tomat ya kajaj bener hunyo terap ke jongi an nakaliang kajungi kum kinong sosnong jong kameglia we want to send a clear and strong message to this concerned individual to Satya Bora that you please limit your freedom of speech and respect the law. We will not allow this. We will not tolerate this. Ye nakaliang jungi ngilaong ya apo sardar bagila ailut ki screenshot ki URL ki username ang tu baro bapidai ban wat yung ni ubreu but kum kinong sonong jong gejela kawai ngan syupa ban kerpat ngila syu sengabek ngangam keran ye ki isu kani ke isu lai kaya la kajong nakaliang jong state government kalale ek badon kam ban nakaliang ki pajbaru klak yang halo hala kajong kanong rem nrenga keran be tek yo ni ubreu yo ni Satya Bora ubakam yalade ba ude to president jong ka KSP ne ka parishad ayu te
ka kubor ka basay ka long ba yakum gini ki bro ngi ting shwa ban ong ka jala ba knum yu kejat nang ni sakmat nginum ailat bat nginum aili ya ki bakum gini ki kawat ki jaj benreu ki ba persyang ban sim kabu ya kanu ka jing yakhi ban wanra ya kaniam ban wanra ya ka jing isi jaj benreu ban wanra ya kata ka jing ya syok ka jing ya ka jing berngam ka jing bersit ya u pajba u babon ngi ki hnyo trap ngi ki nong sunong jong ka mai kilya ngim dei ki khaupot bat ngim dei ki bating pot bat ngashkwa ban ong ba hakabakut jong kasngi long kat balong dia kat baja ngin yang hi bat kidok islam jong lade kata kade kubor ka basai ngidon la ka jong jong kania ngidon la ka jong jong jing ketok ya kata kampar nritu ken mau kum ki pardo ki parasnam habat tengku mau siang kajat benreu phi de ban perkhat arsin ya ka bangi kran ya ka bangi saham bat ya ka bangi kensyot nomor bakut kasngi ka kendau ka siap bat ka jaka ka yeng ka jongi ka de hang ne me kilya ngi de ban yang ngi de ban tali ka wai bat ngim dei dalai bakini ki breu ki banabar hakum gane kapor makin mi syakmat ban penpaj ban pharia bat ban penpra ya kata ka jongi tali ka jongi kenyo ta kenyo nga kren ka basai nga ngala bodin bah ya ki baro hakini kisngi ndek ai ka basngusi ngamong e baro wat sungthu bakla ngamong e baro bakibrew ki bom jumi ban keren kibrew ki bom juyo ikot ya kadur ban keren hakum ngene kapor kimi ban kentho ban nyon ya kajat bener kenok galak biang ngila tingku bat ko galak poi rendang ladang ngimyo i bah hakum ngene kapor kidon kita kinong snong kidon kita ki trairi tremuluk ki bayang hakatengku mau siang kenok hadin lai kubor ka basai kalong hakabakut jong kasngi kum kinong susong ka kerpat yapi ken mau ba ngide banyang bat kido islam jong lade habatin pej bahaki kishap kashap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f hakajingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya